U Chairman jong ka Synjuk ki Seng Samla Shnong jong ka South West Khasi Hills District, u Bah Wallambok Syiemiong, u la ong ba ki briew kiba don ka main jinglong rangbah kim ju leh ïa ki kam sniew ne kino kino ki kam thombor. Ïa kane u la kren ha ka jingïalang ba lyngkot ha ka thaiñ kum ka dak ban pynrem jur ïa u runar ba la thombor ïa ka khynnah ba 11 snem dang shen. Hadien ka jingïalang ba lyngkot, u Sordar jong ka shnong Mawsaw, u Bah K Ïawphniaw, u la ïoh ban aiti ïa ka song pisa kaba la noh synñiang da baroh kiba la wan ïashim bynta ha kane ka sngi. Kiwei pat ki nongkren ha kane ka sngi ki long u Bah Srenly Lyngkhoi, Secretary ka Synjuk ki Rangbah Shnong Mawsaw Area, u Samla Kyrpang Lyngdoh, Assistant Secretary ka HYC Mawkyrwat Circle, bad u Bah Morilin Lyngdoh, General Secretary ka Synjuk Seng Samla Shnong Shiliang Um Area, ha kaba ïa ka jingïalang la pynïaid da u Chairman ka Synjuk Seng Samla Shnong Shiliang Um Area, u Bah R Ramsiej. Nga tharai nangne shakhmat ngi kum ki seng longkmie bad ki nongshong shnong jong kane ka jaka, to ngin da ïa khmih, to ngin da ïa husiar ïa la ki jong ki khun ki kti, ngin da ïa kynmaw ban hikai. Bad naduh ïa lade ruh ngi dei ban sngewthuh kum ki longkmie, ngi dei ban don ka jingkitkhia ïa ki khun ki kti ki jong ngi, khnang ba kan ym don shuh kum kane ka jingjia kaba sngewlehraiñ. Lada ngi phai ha ki bynta kiba bun, ha kaba ka jingshah kynthoh ka mih na kawei ka por sha ka por. Phi ki longkpa ruh to da kynmaw. Namar bunsien ki ong ba lada kylli ong balei phi leh kumne, ki ong ngi ngim sngewthuh shuh ba ngi buaid, ngim tip briew shuh. Te dei tang kane ka kiad kaba pynpoi ïa ki longkmie ki longkpa sha ki kam kiba jah burom. Ka kam tuh ka kam thim ruh ka don lut hangne. Ki kam thombor ki don lut. Te dei kane ka kiad. Te wat ki longkmie ruh ki don kiba dih ha kine ki jaka ki jong ngi. Ka long kaei kaei kaba sngewsih. Ki longkpa lei lei te nai da ïa ong shuh. Ki khun samla ruh kumjuh. Ki ïaid ba heh ïa kine ki surok. Kim sngewthuh shuh ïa lade ba nga long uei, nga dei kaei. Namar ka dei kane ka kiad, te to da ïa kynmaw noh naduh mynta ba phin da ïa phikir, ba phin da ïa antad ha ka bam ka dih. Te nangne shakhmat ngi ruh kum ka seng longkmie ryngkat ki volunteer, ngin sa ïaid na kawei ka dong sha kawei ka dong, ba ngin peit, ba ngin pahara ïa kane ka jaka. Lada long kaba lah ngin rat dyngkhong haduh ba ngin da pynkhuid plan ïa kiei kiei baroh ki jingsniew jong kane ka thaiñ ka jong ngi. Lym kumta te ki jingsniew kin nang mih na kawei ka por sha kawei ka por. Longkpa, katba ki samla shnong, ki rangbah shnong, bad kano kano ka ïing kaba dang artatien, kaba dang tieng ban pyntip sha ka pyrthei, ban pyntip sha ki samla, ban pyntip sha ki longkmie, lane sha ki executive dorbar member, lane sha ki rangbah shnong, lada ka don kano kano ka jingleh tam jong uno ne u rangbah ne u khynnah ïa kano kano ka khun kynthei, katba phi dang don ka mynsiem lehraiñ, katba phi dang don ka mynsiem arsap ban buhrieh, kine ki jingjia kin nang ïai jia na ka snem sha ka snem. Bad kita kin duh sa tad lada phi la long ki briew kiba buhrieh shuh, sa tad lada phi long ki briew kiba arsap shuh. Haba don mano mano ba leh tam ïa ki khynnah kynthei, khynnah khyllung, mardor phi dei ban mih shakhmat. Khlem da ap ïano ïano, pyntip sha ki rangbah executive dorbar, pyntip sha ki rangbah shnong, sha ki seng longkmie, sha ki seng samla, khnang ba kum kita ki ksuid kin shynrang nangne shakhmat. Ka dei ka jinglong jong ngi kaba haba la shah jia ruh da ïaleh ban buhrieh. Haba la jia kine ki na ka por sha ka por ïaleh ban kyllain. Namar balei? Ki sa mih ki ksuid, ki shim kabu namar ka don ka ktien. Lada kiba hok ki leh, ki rieh noh. Lada kita kiba hok ki ïaleh ban kyllain, u ksuid u shim kabu, u leh main ha surok, u leh katba mon ki kam ki jam, namar kiba hok baroh ki arsap. Namar ki shu ïarieh. Ïa ka kam ba la jia ruh da pynkyllain. Ïaleh ban ym pynpoi pulit. Ïaleh ban ong ap shuwa ngin ïakren ïane ïatai. Kata ka daw ka pynlong ïa ki ksuid ba man ka por, man ka snem, ki shim kabu ha ki kyndong ki surok, ha ki surok bah ïa ki khyllung kynthei. Namar dei ma ngi ba ïalap. Ka phi kwah ba kan sangeh noh kine ki jingjia ksuid sha kane ka dong ka thaiñ na ka snem sha ka snem, kylla ba mut. Wat shaniah shuh ïa u bah ha ïing ha sem, ïa u rangbah briew ha kane ka juk khla kaba mynta. Ngi hap ban phikir kum ki longkmie. Ngam banse ngi dei ki rangbah, taba haba ngim leh ïa kita ki kam ngi hap ban kren. Taba ym dei baroh ki rangbah bad ym dei baroh ki shynrang. U rangbah lei hap ban pyrkhat arsien. Lada u dei u pyrkhat ïa ka ktien rangbah, um ju leh ïa kita ki kam. Lada ngi shim ïa ka jinglong rangbah, ngi kup ïa ka kyrteng rangbah, kita ki rangbah kim dei ban leh ïa kita ki kam. Hynrei kiba leh ïa kine ki kam ki dei ki shynrang, kim dei ki rangbah. Namar kata nga sngewbha ban ong, nangne shakhmat balei ngi bitar? Phi dei ki doh ki snam jong ngi. Lada ngi shong ha Mawkyrwat, ngi shong ha Nonglang, ha Bajia hangne, ka pang kajuh. Ngi sngew kum ki khun la jong, ki para la jong. Kam lah ban shah ba ki ksuid kin leh donbor ïa ki khyllung khynnah, ïa ki longkmie ruh. Ka longkmie ruh kaba tlot bor. Ha jingshisha dei ki samla shynrang kiban long kiba ai jingshngaiñ. Dei ki rangbah kiban long ki nongïada ïa ki kynthei khynnah ha ki por baroh. Hynrei mynta pat ki don, ym baroh ki shynrang, ym baroh ki rangbah, hynrei ki don katto katne ki shynrang ksuid. Kaba kongsan nangne shakhmat, lada phi ïohsngew, lada phi i pher, wut wut, leit wad, lada phim nang ïa ka aiñ, wad shuwa ïa ki seng samla, ïa ki seng longkmie, ïa ki rangbah kiba bat kam ïa ka tip dorbar, wat ïathuh tang ïa uwei. Lada phi ïathuh ïa uwei ba u dei ba ha ïing, la pynkylla aiñ. Phi ïathuh ïa uwei u rangbah, u la pyrkhat dei ba ha ïing ne em jong nga, ka dei ba ha ïing jong nga, u la pyrshang pyntep ïa miaw. Kano kano ka ïing lada jia, wat nang pynktah ïa kato ka jingjia.